Yuroi try perlu mengaim nama cek sesirpat ngapnya subhai pi syakan di YouTube channel kajing pertama perlu biar juga ni keleman ngakau punya sami pi kandiat nak tin ke jauh belai bersama bangin pet ya tin ke jauh belai bangin pulih ya ka tu pada mikir ni kandiat ha kajing duai Ablek pagi paham naik kena kelemat try kan ai keburan pagi ro asme ai ngoi me try kan ke bar ke ba melale na ka bata ka jungi we we hani kelemat try kan ha shabin puli khin ka jong me tira bi ya try kan bangi batu ai ngi ka jingna ka jista jistu sha phang try kan bangi lab thu khin ka jong me bangi sha phang ro khin ka jong me try kan gidan kam try kan jinglam ti ka jong me na mar ba ni rong kibri patalar kibri na ni rong kibri pop attract kan tama pagi pop kilai lar kang jingin na bakini ba ipan ko tam tisu amen mata kasi ko amen puli ka be ji thu khana na ka bible badia kan ga ji thu khana kalong ko pau nang bha ba baro nangi kitep bha ya kan ga ji thu khana tu gin pa na Matthias kalong ba arpusan kat khat ka ba ni kong hado ka ba khalai Onda kumta kahima ki beneng kan longkom ki shipongor ki thei soti ki ba haba kila shem ya ki sharak jongki kila mino ya kaban letan ya unong let kurim san ngot te na ki kila long ki ba start but san ngot ki ba biet kita ki ba biet haba kila shem ya ki sharak jongki kim shem la shem ru ya ka umpnyang lambat ki Henry kita ki ba start kila ya shem ya ka umpnyang ha ki khulpi jongki lambat kisharak jongki haba uta unong lit kurem upen tuot kila sam thia baro bar kila yo thia Henry mar shiteng sinya la long ka jeng perta hakmi wan unong lit kurem tomi banlet tan yu anda kumta kita ki thei soti baro kila ya yeng bar kila shna ya kisharak jongki kita ki ba bien tikila ong ha kita ki bastat to ai hangi na ka umpnyang jongphi na ba ki sharak jongi ken saleb henry kita ki bastat ki la yatho kia ong bayo kan omdap yangi bad ya phiru to khele ken sha kita ki bade bada thiet yala de haba kidang yalet ban thiet te ulawan ta unong le kurem te kita ki bala kloi ki la le hapo lambat u sha ka jing khawai shong kurem te lakhang ya ka jing khang hadin kata te kilawan ru kita ki we ki thei soti ki da ong ko kan ran to play yangi ula ye tho te ula ong shisha nga ong hapi ngam I tho ya phi namar kata to sharai na ba phem tip lemne ya kasngi lemne ya kapor ha ka ba unwan ukhon ubreu parlo gila pule jibithu khana bangla sko tho bha bagidon san gor kita ki thei soti ki bastad basan ngot pat ki babe kita ki san ngot ki apn khre yak sharak kanyo ki ba kilara ru yak umpnyang bat kita ki babe ki ratang yak sharak kanyo ki ba kim shimla ra sho yak umpnyang ka bakin la ban pandap hadian habut ondal alep kata ka sharak kanyo ki hangni parlom e jongi I baunong likure mulawan ba kita ki thei sati ki ba start kila don lupai ka sharak ka jongki bat ukhnya ka jongki bat kila ya shkman hanrai kita ki ba bet pat kim shimla yo ban rung namar ba kidang bon kam ha ka ban le wan umphnya parlo bi jonga ha ka ni ji tu khana ila yo shibun bha ki ji hi kai hang ne ngila bat ilai tali ki point ki bang ila ban ai apply ha ka ji em ka jongi we pi we ha ka ni ji khana kai thuingi bangila ban bet ya usambai jong ka jinget ka ba bha bat ka bas kham bha kumbangi te bhang ne umphnya ka yeng ya umtsing ba khoi hang ne ki thai soti ki bastat kilara extra ya ka umphnya bat hang ne ka pan I ba ki long ki bala ready ki bala pan khre na ka ban tak e ka ban sawan bat ka ne ka jingi tu khana jingi ni thai soti ka pan I re engi ka ka we ka badan kam bha hang ne ka long ba ka pan I engi hang ne ba ka jing ka jongi ka long bamarai marwe ka jing pit khre ka jongi ka long ka bamarai marwe ki thei soti ki bastat ki apan khre la jong hande ki tak thei soti ki babet ki la fail ban pit khre ila de ban hane chu khana ngla I parlok ba ki ni ki thei soti ki babet ki la pan kleng ya ka uphnyang na ki ni thei soti ki bastat hang ne ka pat I parlok e chunga ba ngim la ban shim nanu ya ka jingit ka jongi Henry ka jingit ka de ban bet hi dala de ka jingit ka de ban don hi hala de shimet
ha kan ni chu khana ka pat kan mau re ngi parlo e junga ba ya ka jing khang on sakhang bat unong lai kurem unwan bat ngi de ban long ki bala pan khre na ka mata ki e baro ki ban wan chakhaman amdan bate parlo lano ka sngi lano ka por kan wan handai ngi de ban long ki ta ki bala pan khre na ka banta kata ka jing wan jong tau nong lai kurem khna bangin yo ban lai sha kata khadap ka bala pale na ka banta ka jongi we pi we na kan tui phi parlo be junga to long ki bala pan khre na ka banta ka ta jing wan arsen ka jong jisu to pan khre yala ka jong ka jim ba ka ne ka jing pan khre kam de bangin pa na no kata ka jing kam de bangin pa na no handai ka de shimbat ngimla ban yalam yeno bat ka jing ka jongi handai ka ek bangi ngi le kan long shimet porlok be ejga to brain kor khui phi we ban tolong kita ki balak loi bat tolong kita ki brio ki bapen khre na ka bata ka jengwan arsin ka jong ble khnang ba ngin la ban dio ban le cha ka ta ka hima ka wala pen khre na ka bata ka jongi yui pi we ka ta ka bane ka bathamai ka khandok bathamai ka ha ka ba om dan jing yam dan jing pang om dan system dan jing yam shu handai dam ta na ka jikiban ba ka buram ba ka jia ro to brain kor khui phi sesien